Don niki not kasi mo kibaya de bat ka MTET ka paper 1 bat ka paper 2. Te yakini ki notes ngaru ngasuyo na prolog ma. Te tong ini apet kini kini ka bani kong mo. Te to pinsa page hi bat pin chong ya hi mo. Tong ini page ini khmat mo. Kini ke jing tumbu bakong san ban pule hapo ka rukom pule. Te keban kong kedai ban ya tu ya ki jing mut bakong san. Kabar ban penling kot ya ka jing tho. Balai kedai ki jing shisha. Kabasau ban penyat penti ya ki jing jia. Kabasan ban ya tu binyak ne ka bu kerpang ban kong san ya ki mat ki ba lakdau syakmat. Menreu yaki kentin. Kebenyau yaki dau ne ki jingmi. Wapra kedai ban tip yaki jaka ne ba ki don. Bakandai ban penbek yaki dur. Bashpau kedai kejing keren kulum. Kebakat wei kedai kejing tumu nongtok. Te kini kidai ki banta ki ba kentup na kejing tumu ba kongsan ban pule. Te hangne ka syllabus kedon ken ka skema ma. Te hangne don ken kanut skema. Ini ka skema kedai ki jing tip ka ba ladon lupa wei ubriu ka bangi yo na ki jing syam ne jing ya kendu ka jing im ka jungi. Te kene pat ketika kaskimat theory pat kar kompule ma. Ni wong ketika nut kemudian kanut mo don lightly ki nong munala ne ki nukta jong kar kompule kita kilong kejing pule ka basdang na try chakli bottom up models. Tekabat pat ketika kompule basdang na kli cha try. Kene ketika bottom down model try. Tekane ker kompule kebayar kejing simbenta lang jongka rukom pule basdang na try cha kli bat ker kompule ke basdang na kli cha try. Tungin ya pelet mah kemen kong kedai keno ker kompule basdang na try cha kli. Hakane ker rukom pule kinong pule kisdang na benta barit kaba ya kidak la itu. Wang nangta kawan ke jing penyasno ya kidak bat kumno ya ki keno bat ki kentin la itu. Na ki kentin ki penyasno bat ban penlong. Yaka senten bat naka senten banyo yaka jingmut barok kawai. Ta katu ketika jing pule ke ba sedang na try sekli mo. Ta kene ba arpat ketika mo karkom pule ba sedang na kli setry top down model. Hakini karkom pule ka ban ya ka jing don kam jongki nong pule ya ka jing tip ba ken mau haka pertei ba shisha. Ki nong pule kim pule ya ka wei kentin ki pej ya ka jing tho knang ba kin la ban antat ya ki jing mut jongki kentin lane ki kentin tenmen. Kinong pule kishim shibun ki jing mut jong ka jing tho haka juga por ki penia habat kaba kilatip bat ke jingmut kaba kiyo na ke jingtho. Kene ka rukom pule ka urlong kum ka rukom ya thu kulum babnia ban pensyong nong rim ya ki jing perkat barok. Tahne kabalai kinong pule kiwat ya ki jingmut na ke jingtip ban penia habat ki jing pule kaba ki pule ban
ai jing hun yaki teka balai ka ka jing ye simenta lang jong kine artli kade interaktif modern kade ka rukom pule ka bayar ke jing ye simenta hakane ka phang ka long kilai teliki kerdan benko kade ina ki kerdan barit hadu ki kerdan jong ki jing tebit hakiba ki kendon apa ki don kam nya ka jing perkat kababinya from lower level to higher thinking. Pren karukom pule na try sekali but na klik se try. Kadai hapdeng ka kentin ka thmei jingtip ka ba ngikmi lenti na ka jing tho bat ka thmei jingtip ka baladon lupa haki nong pule. Kini kidai ki benta ki bakongsan ki ba ai yang ni ya ka jing pentrikam ya ka skema. Kini ka SQ3R kabut pule ngan sa batai bahakan di video nomor bayi kini ki notes ngadu ngan shuyo na perlok mo tengah ban page binya maha shua ban person ban kena bangaru ngan sutu ngan sa batai pi mo ko be shibun.